Ngai ku play pi ki perlok ke topik ya kan video ku sunam ta kesini. Ngai ku play pi hak kerteng ke pathiang tam ke badan bor nompon im jungi trai jungi Jesus Christ. Te hak tu video ke bangal ada peran hak tu kesini ke bangal ada like hak po ka YouTube mo pilai i. Te kumolong pi ngalak kan hak tu video ke sunam ke badan kong kumtu ngalak ada peran te hak video junga ke paar ngalak peran kumtu. Te haka video junga ka balai ngala kurang kumtu te haka video junga ka basau ngala kurang kumtu te haka sisha mata kasngi ongi pi ngaklem patmut ban keren ya kan ka topik kan ya ngaklem patdon kata kejimut ko jang dari ngala padong pa kadai kejing yalam ko jong mulai pustat te ka penong ya ngabang hapan keren ya kan ka topik haka sisha ngamut penkut no kumtu ka tu ka penta ka basau kemut su padong banganang keren sekarang kaju ane yang nang peteng biang naga tu, te ngalamut ban keren no nak kawipat ka topik ane nak kawipat ka pang ka sisa. Henry kai pada ka penong yang bang hapan keren kan kaju apa nang ru, te kumbang la keren ni pi hatu kesni, te ka video ko semua ka pasau video ko nga pa like ka ar ka ban kong la keren tu kumong pi. Te kani gadi ka video ko sunga kabasan te kumolong pi ba haji sang amut ban penkut no kumtu ka video ko sunga ka ba saw ndre kadon ka daw pat ka ba ngahap ban kan sikran pat ka kaju ngala badang kumong bi hisang la dai ban amut ban sibno da kawi ka topik da kawi pat ka ba ka phang ka ba ngala badang ba ngalap no kan kamera dan sini deh, berkani ka pang ne berkani ka topik ka bang ada kan Henry nomor ba dan ka wei ka jing jang ong pi hadin bang ada pelaj tu video ko sunga ka ba ngala ada keren ku video ko sunga ka saw hadin bang ada pelaj tu video ko sunga ka ba saw ka mo kadang ka wei ka jing ja ka ba ja ka bagi ba jing ko sunga ka tu video ko sunga ka keren te tu sni marsen light nang tu sni arsni te kamut adin ba karena tu video ko tunga ka ba saw kamut don duwe pro tunga upo wan phun nga onki kumang ada karena tu video ko tunga ka ba saw nga ha tu balai onki at tinggal ada keren spang ki topik ka ba kumno light na ka jing ko jong ki pat ngala ong ba de tan kiting ka jong play ka don ka bor ban pelaj ya pi la da pin pule tin ko jong play te harus ni ka bangala da kan kum tu pi te ong pi on don da ko berkalat ti ong pi pin laj na jing ko jong pi ala kan ro haba pi kan ro jing aba pi kan ro jing jinja bat ki ba hai ngasem jong pi bat ki hanman ki para jong pi ong pi ba kadaw ki long den mar ba kim tip ya tin ko jong play den mar kadaw ka penlong ki bakit sukar lamir kan sukar klomar no ha ka jing ko jong ki te aku kesini orang pi beli ke penlong yang abang hap keren ni ka topik kaju ngabang orang pi kumong orang pi katu video ko ka balan dep keren kali ka ba saw ngada keren tu te kani kali video ko ka pesan te hagi sisa ko orang pi ba hagam mut su ban keren kani kaju ka topik ngala mut ban keren da ka wi pat ka phang ni ka wi ka topik tang ba kadon no ka jingja ka ka yere ber ka jingim jonga ka jingim jong oporok jonga wi te suwan punya kan sar hadin nang tu video ko jang te wan ya thu no kay ka jing ka ba ul kundu te uong ye nga ba kadon kata ka samla ka jung u ka ba uyalang te hadin bo la yalang hadin no lo shanya ba ka hadin ba la ya don ka jing de ka jing i pat pring ka jung ki angot te kamot ka penya klap no yu ma pi ka penya klap no ya kata ka jing de ka jung ki angot te kamot une u porop jona une khana samla badang hapo na ki al husnem te kamut wan calling wan puninga tu wan yathu kanya wan share kanya ya kata kajing ka ba u kan tu ki kata te uong ban namar bala u la it palat kata samla chung u namar ba u la shanya palat ka namar ba ka set kelai u ni ka pen ya khat no ya u ko ong ba namar ba kim suk ki ba ying sem jong ka ki hanan para jong ka te kamut ka ong hana ba ka pen ya khat no u te hadin bakal apanya khat kumta
te kamut mau pete uperkhat no ila de ong namar ba ula susi palat namar ba ula ik palat ya ka namar ba udang syanya be ya ka ngamut be ba ka kan ik hok be u te kamut namar ba ususi palat ya ta ka jing kenya khat ka jong ka kamut ula perkhat no ban ong ba umut no ban sim ne ka senjam kum ong no ba un penyap no ila de wi thu ngai ka tawon phun nga ri perok sunga ubang asyu kan do perok kum tu na FB na po Instagram itu một số người coi nga thì nga hadin bầu lại thu ngay cái cái bầu lại một vấn đề công ta là thế có một nga ông bà thì là pin em có được video của chúng ông bà nga là send hấp cái link của chúng hấp cái YouTube của chúng hấp cái WhatsApp của chúng thì ông phân nga ông bà em ngam bắt pe ngam đơn port đơn pe ông bầu hấp lại rap bầu hấp lại đào nam ta thì ông đơn port đơn pe cái video yang tak video của bà đã send you thì là số ông như bà balik sampai ke video juga ngau, te hadin ba ngala kan pensai kumta, te ong penbanding nga ong ba namar ba uit palat hada namar ba la raikut palat la ayu palat la IT la de kum or la mut la senya palat ya ka kamut namar ba ula ik palat kamut ong kelai nga ong ba kajing ik kala ban penyap ya upuri war bar kata kajing pada khalat kajong kata kasama kajong u nya u kapenong u kajing mujing perkhat jong kolong ba namar ba u sungdom namar u sungdem ya kata kabaka kapanya khalat u magon jing mut jong pada ba u pen yap ni la de u sim la de ya kajing im kajong u da ka ba u bang dawai da ka ba u le kuntai la de u don ka kajing mut jong kajong u te ong kelai ngap ong ba ka bor da kajing ik hana ong kala ban penyap ya upuri wan ya kabri ong te ong nala kan la pensai ya kata ong ba kaji kayu kata ka ba la ban penyap ni ka ba la ban pensau pi ka ong pi kata ong la pensai u komti kata tamdi ka jing ik ngau de kata ka jing bik ka chop bali pi perkhat ngala la de kerni ka tu video ka sunga ka ba ar ka balai ka ba saw kan tu ngong ba pet ya ketuk video ke jonga hapo ka tu ka WhatsApp chung pi tu po ka link ke jonga ka bang de send ni pi te ong ba u klem pat por klem pat bor ban pet ke mun ta ka daw klem pet te kan ong skum no pa ong ba ngala pan sai ngala patai u ong ba la da pi le ta ngala de kan tu video ke jonga ong ba to tip ba la pi kendu jing ka ba pi kendu jing ong ong pi ba wat nom pakhat e ka senjam ban ong ba pin penyap da dia te ong pi tip baka pop ke penyap ila di daladi ila di kamu beli no map jopi Henry ong kelai nga ong ba tip ya kata kapo Henry ong hana ba ya kata kapo poro hana unkit himo kajing mut kajing kwa kajing kalong ba un penyap no ila di kamu ba kata kasamla kajing kamut kadang yu isu ya ula penyap ila di kamu ka kadang yu isu namar baka kala penmong kamu kajing mut jung kalong ba makar kan mong kala dalam ramu ulayap nak nek seperti kita kede kejimut ku cung na but kejimut but ula karam do nga oh na ba ula karam do nga hana ba hadin lawat ada ubam makana ada kidawai lawat ada mula mut makana ban penyap bila di umni umtairu wah hana ba lada ubli klembon ban sim ya kata kejing im kejung ulan kejing im kejung nuju no ma wah hana ban ba uklam ya lada ubli uklam tengah rumah la pensai hi uya kata la karang hi kata ong ba kumno diklem ya haba kamen sim ka don ka met ka jongpi haba pi la bam na dawai pi la penyap bila de pi la dusman la de pi la di dengan bi de kamen sim ka jongpi ka khat no ka yap no la pensai kata jadi na kata pada usong pada to la sapersang sibit tabit ong yang hana ba sapersang kol hima uya kata samla jung sapersang kol hima uya kata ka porlok jung de ong ba sa persiang kan pensuthu le pi sa persiang ayu le pi ukran yang kata de to man persiang la dan lok por ne la yu dan wo dan betri mobile mar ni sini kalai kambiang dan wo kambiang ong bi kata de din ta po ukran kon ong pi de ko ong pi ha ji sha na klemut pan kran ni kan ka topik klemut ban kran ni kan ka phang dak sni tang ba ka de tang ma kata kata ong pi ha ban peteng biang ha ban kran biang kan ka juk topik ong pi jata wo ong pi de hang sha ko ong pi ba hang sha ngam pat mut ban kan kan topik ni ka phang na hang sha la mut ban kan da ka wi pat ka topik ban da ka wi pat ka phang ha ka be de bat ka ni ka jing le video ko jang de
tang nomor kata kadau ong pi hadin bala de plan itu video to man uwan pun no perlok jonga ha yang ha rosing yang kata kadau ko perlong no yang abangan karan no ya kan topik dan ya kan kapang itu ngan pansai bala kat kum na tin ke jong plan ong pi ai kata ko jupap ko pasai kabala pentikna kabala ban penhuni pi perlok impact yang video sangat pat ngawang ru pi ba kumang ada kurang video share lu yaki perlo kejong pi share lu ngai yaki hanmen ki para kejong pi kanang ba ki para kejong pi kanang ba ki perlo kejong pi lu kunyo tip lang kunyo yo lang keju kucing mentoi keju kucing kerku ha kejing impo jong pi lu tip kata ong pi ha bangang la share pi ke video kejong ngang pi kai kata ka bangang don kai ka bangala ban pensai kai ba ngang la lap ya di bangala pule ya kan ki tin kejong bule tek kamram kejong pi kumang pi ba pi ru pi de ban share ya ki perlo ke jompi ya to kan sim balai usama jompi la ne balai ka samla ka jompi haba pila ya ikbaha ba pila isanya bhai we de balai pada kitang ya khat ba ne balai ha ka jing long sikure ma sing long sitanga balai haba pila ya songkure ma balai haba pila de sitanga de balai pada kitang ya khat ba ampi babun ha ka ne ga jala jung ngala ban ong kilometer ni spang ki reach spang ki jala ampi lengi kan tang po ka jala jung ni tang mai liang jung ni tang ka si jung ni tang tang po ka tang ka do jung balai ong pi babun balang ong pi ki parop samla ran ba jung ni la ni ki kethesin rang ki long kmi ki long pa ba babun ong pi ki mat ye kan ka jing e ki du kan ka jing e sapang ka ba ya pat ya praing prasem sapang ka jing ya khatlok sapang ka jing ya khat tanga sapang ka jing kumta ta sapang ka jing e gula ka ko ko ma ka video jung ka basau amala kana video jung ka basau te men ta ka sipat nan pensai pi ka ta ngan karni pi je pang kata topik bali ka dau ka ba ki armut silok armut sitinga bali ki ka punlong ki ba ki hab banyak khat no hak jing e ki jong ki hadin baki layo sama hadin baki layo syong layo sangka hadin baki layo kun yukti hadin baki layo dia tho ya tar rum oro de bali pade ki dang hap pat banyak khat ya kata ka jing e ki jong ki armut ya kata jing e jong ki si samla ni kata jing e jong ki silo ta nan sim kat kum na ka jubab ka basai ba ka jubab ka patikna ong ki nan sim kat kum na ka tin ka jong play bala da pipe ka ni video ka bala da pingit tu ka ni video ka ngit ka ni video ka kala ban pensuk nan sim pi kala ban pen sungthu pi kala ban yarap pi ngong pi ka de kala shab ka de sha ka ka borba ong pi kuma akran tu video ka de tin ka jong play ong pi ka de ka white lam ka de tin ka jong play ka de ka stick ka ya dai ka jing jong play ka de ka tin ka jong play ka pa pensai ka jing mut jing pakhat ka jong pi bala pi pule mo pi ka ni tin ka jong play kuma ong pi ngan la ka no ko ngan pensai ngong pi kumala ong tu video na sa pule mo pi ka ni tin ka jong play nang ba ma pi hi pin sung thu khana ba ma pi hi pin lap e ka ka jing sha kum no ka tin ka jong play ka kren ka pensai nak bata ka jing im ko jong ka jong pi mong pi ka video jing ka le mong pi kan du jing e ka da pi kan du jing e mong pi wat nom perkhat ya kan senjam ong ba pin pin sawil de ba pin penyap dala dia de kumala pi kapok penyap la de la ni kata kapok ka ba pi kan ben blei ka bang kan ben blei ka mot kan mau ya kata ong pi uplei nom la si pan mau kata ka kapok ka ba syat khaitam kata ka pop ka ba terintam ka ba blei nom la si pan mau ya ngai pi la dang de nda eta kai ka daw ka ba penlong yang la ni pi bangi hap banyak khat lok ani ba pi hap banyak khat lok ba pi hap ban banyak khat samla ka ma pi blei ka samla ka jong pi ka banyak khat pi blei ulok jong pi banyak khat pi ang pi wala fin pule ya kan tin ka jong blei ka mot tin ka jong blei ang pi kala ban pensai kala ban pen sung thu ya kata jing e mo pi siam ko ong pi omdon ka we ka jing e ka bala ni le persya ba ka jing mo jong pi ong pi ngala pi tip ya kan tin ka jong blei ko bangala da kana tu video ko dengan ai ka jubab ko sai ai ka jubab ko tikna ong pi kat kum ka banga hingal ala bangala pule ya kan tin ka jong blei don pensai ki kata te tin ka jong blei ka pensai ngai ka ya pi ya kata tin ka jong blei ka pensai ngai kata nga bala pule ni tin ka jong blei ko ong pi ngala sung thu lut ngala amat lut ngala tip lut ka kum kata ka tin ka jong blei ka ba ka pensai ka ba nga ngala da pule ya ka tong ni bubun balang ha ka jing longbri ko jong ala ni ka jong pi ha ka kum ba nga ngai i ka kum ka ba nga ngala ma siam hindala de bubun balang ong pi ki bubun hi ki kendu ya kan ka jing e ka ba ki hap banyak pat ya praing proses ki hap banyak khatlok banyak khat tengah ha ka jing im ko jong pi de baling ong pi ko mala kan pi la de bio tho la de bio khun la de don la gayung kasem bat to lok bat ka lok ka jong pi bat to samla jong pi hendri bali bat de ha ba pi i kru iwe
balai berde phidang hap banyak klat berto samla jongpi balai ka samla jongpi dan samla jongpi upanya klat depi balai ka lok jongpi dan lok jongpi upanya klat depi perkhat kata hoi ha ka jinglong bru ko jongala ni ka jongpi kom long ki hoi kum bru le kum ko bru ngela ban ong ba de namar bo umlong sendang de namar ba kamlong ka kan the de namar ba ka kan the ka kilim shawai de namar bo sendang kilim shawai de namar ba kim ya hun iwe dia nama bau sendang dan sikit klik dia nama bau sendang rang kuat kan thei rang kuat sendang kom ni kom tai dia nama ba ki dan jingong sorong kom ni kom tai ha ka jinglong bru jongala ni jong pi ong pi ngila ban kenok ngila ban keren ha kata guru Henry mentang ong pi ngan ai ka jubab ka basai ka batikna ong pi ka kum na ka tin ka jong play ngala de pule ngala sotu ka kum ba ka tin ka jong play ka tak keren kalau ada pensai kalau ada thok ni dengan ada pule dari kumbang api kemudian ngala tiplut ya kita kiri ibro de din ba kata kata kumbang api ngasa nut ban share ngasa nut ban slok ban yalap api kumne lengba kini video macam data api kata hakapur ke bapi pidang wat samla hakapur ke bapi pidang sedang menyekeli untuk samla ke samla ke jompi hakapur pidang sedang ban ya te kata kalau ngin kalau sem ke jompi ka kitim ke jompi ka kerennya kata api kenal lada pitei makanai kata kolongin kolong sem ka jong pi Henry lada uplei hi uklemon pat bante kan mau pi pinamla bante kata kolongin kolong sem jong pi ka baskem lada uplei hi uklemon bante lada pim lada uplei hi umdon rakat bat pi kan mau kata pi pidon ka spa ko pidon kata ka jingna ji start pidon ong pi kata ka tulop sarkar kata tulop benai kata business ka bahaya kata ka nong ka jong pi kan mau kata pi lada uplei hi uklemte kata kolongin kolong sem ka jong pi kamu pinamla bante kata kolongin kolong sem pi ka baskem Akhirnya jom beli kerennya kata lah pule pingat yang pi kata. Kumau pikat no yang ngalak ban share kat no yang ngalak ban pule yang akhirnya jom beli situ kat arko orang pi. Kabah ni pi orang pi bapin pule yang pi kenang ba pin semua tu ya kan. Ngalak kan pi kata itu video kecuma. Betul katakan su jubab ni pi kata jubab kata kubah orang pi. Tahu. Hakapur kabah pi pidang keli sana hakapur pi siang betul lok lek lok kasong. Hakajaka kabah kumau pi hakajaka bapin Duai yo play ha jaka ba pin kerku yo play ha jaka ba pin aingu yo play ha ko por ba phi phirang sedang man yo lok por ba phi phirang sedang man ti ka longin kong sem ko joke par khat ma phi ha jaka ba pin aingu yo play ha jaka ba pin duai yo play ha jaka ba pin sung yo play bo play lai sung ba ka mau ngi ka ta ka lok anu lok ba phi yo ban ye shong ka jing ko jong phi ka mau ngi ka tu kam dei ka jing ba pru ko jong phi ka dei ka kam dei ka jing la ka jong phi kam dei ka jing nang jing start ka jong phi ngi Kamdei ke jing ruspa ka jong pi kamdei ke jing do bunsin ngong pi ke jing long briu la dangi wat lok la pio lok ngong pi anu juara ya kata ka spa ka pu pi anu juara ya kata ka jing duk ke jong pi bunsin ngong pi ngse smu ba ya kata ka ring ngong pi ka mau kata ngong pi ka spa kom do jing de ngong pi ba ka jing duk kom do jing de ba ka jing mau kata ba ta ka tin ko jong play ka pensai kata te hadin bapila de biasong kuri madin bapila de bio khud ti hadin bapila dom ying dot sam ko ong pi akha ha jaka bapin aingu yo play ha jaka bapin duai yo play ha jaka bapin sakri yo play ha jaka bapin pan yo play kata ka bor ha jaka bapin pan no play kata ka jing stan ha jaka bapin pule ya kani ka tin go jong play Henry pi perkhat pan ban ong pi da ka ba pi ruspa da ka ba pi start da ka ba pi nang hi da ka ba pi tip hi da ka ba pi bhabru go ne untai da ka pi nang ma pan bikum ne untai ka ma pi sngo ba pi yo ya kata ka bru pi sngo ba pi yo ya ta bru ka ching mo chong Henry tang kran ni pi ga jing sha ong pi leng ba ka ni video ko chong pi ka ni video ko ya ba share ko video ko chong ya ki pro ko chong pi ga met para ko chong pi ko ma ka ko video ko chong ong pi ha ka po ka ba pi la snang ne shong go lok so pi ko lok chong pi ko ma ong Haji siapa pilih ben dua yo play jika ben pilih ben aigu yo play jika pilih ben ketang yo play pilih ben pan kata kabor yo play Henry harga jika pin le ta ong pi perkhat pan lani ki bahai ngasem jo pi ki pa jo pi lani kita ki helmen kepala ga jo pi ko bang ro harga jika pin aigu yo play harga jika pin dua yo play jika pin pan kata kabor yo play bunsin ong pi kamtam ngalap ben ong hakar kasi go jo ngi ong pi perkhat pan oh la yo shong kum ni la ya dan ciade kom ni la dot kon dokti la long setengah long silok te oh happen itu kur itu jai no hap ya keren arlian khano happen itu no ikimik pa happen balang no hap long snong no omta
kata ke dia jingmut beriu ke jongal ni ke jong pi galong ba ladang ile ku ta gamut nginang perkhat ba ni kila scam kata ke jingnya dei ke jong kila scam kata ke jingnya long sing sem ke jong henry yang bikin mau ka jing shong kurim ke jongal ni ke jong pi tu lok ani ka lok ke jong pi ke mau api kata kam dei ke jing la ke jong pi kum lok ran henry ke mau pi lok ani ka lok ke jong pi ke ba pi yo ke jing pi ke mau ba kata ke dei ke jing ice mu bha ke jong ble api kalau ke kam shong kha shong man pi kam shong kurim pi ke dei ke jing ai su pha ke jong ble ke dei ke jing ker khu ke jong ble yang na ya pi kan mau ya kata eta balik tete ko mau pi haba ki arun kurim ne ki arun setengah lagi ki arun samla balik kita ya khlap pa haba kila don ji de haba kila don si sistem kila don kun don keti tema pi kan mau ko mau pi hakapot ke bapidang sedang menwat itu lok ini kalau jong pi tu samla ni ke samla ke jong pi ong pi hadin haswa ko ong pi ha jaka pin ai ngu yo ble kamu pila ai ngu penban ya ki bahai ngasem ko jong pi ya upuri ni ka ber ma pi khot penban ni ke bahai ngasem jong pi ki kur ki kha jong pi o ngan tolong jingkar kum ta ngin ya ka pen shai kum ta pen itu kum ta ong pi ki buru ong pi ke namla ban ke khu ki buru ke namla ban pen scam ki buru ke namla ong pi bante yak takalongin kalong sem ko jong pi ke bas kam on pi reng on pi de tang ble on pi bodon ke bor ban penyekhat bat bodon ke bor ban penyate bodon ke bor ban kerkhu bodon ke bor ban ai bat bodon ke bor ban sim yang ai ya kata ka ba pon pi pila yo ya kata ka pi pila priang ha ka jing ka jong pi kumo pi ama ka tim ko jong ble ka kran ya kata pi bali pi dang ya khalat pa tu lok jong pi la ne bat ka lok ka jong pi ublei ngong pi usmusi ushoram hadu kata-kata ong kani ka jinglong ka jong ka jinglong ka jong ping kam kano ya no mo ha jinglong puri mi ma ni ka ju ka jing e handai shuklong ba nga ong pi ngala ban besai ngala ban kan ngala slok kum ne ong pi shuklong ba nga ngala de pule hi ya ka ne ka tin ka jong blei ka ngan sala ban yala ngan sala ban slok ka pi kum ne ngam pi de tin ka jong blei ong pi ka ai ka bor nga de blei ba ai ngai ka bor ba nga ngala ban slok kum ne ka ba ka slok ka pi ani namo ka tin ka jong blei ka kan ni ka ta ong pi hadin ba pila yo lok hadin ba pila pe ka yin ka sem mo jong pi hadin pila don kun mun kri hadin pi la de pi tho ong pi ong pi ka ta tin ka jong blei ka ne ka ta ubling sumura madu kata-kata ong pi ne ka ne ka jing le ka jing long ka jong pi ha ka chaka ka bangin dua yo blei chaka bangin ayu yo blei ka mot ni sumu sorong pun pan de ba de lang ba ka jing la ka jong de lang ba ka jing start ka jong de lang ba ka jing ba bru ka jong lang ka jong pi ka mot ngin sayo itu lok ngin sayo ta kalok ong pi re ka jing sha ong pi kam long kum ta ong pi la pi kule tin jong blei tin jong blei ka pen chai kata no pi bali yo lok jong pi ya kalok ka jong pi ka ba pi la da bi shong ba pi ka da bi sa sang kat pi la da don kun dong kting ong pi bali lok jong pi la kalok ka jong pi ba bha bru ba sung thu ong pi ba tik bru tu play ong pi bali pa de pi dang ya khlap pa la don ong ile se ha ka jing de ka jong pi ru amut ru ong pi ya ik bha iwe ta mo bali pa de pi dang ya khlap pa ong pi ka no ong pi ka jing ya khlap samla ka jong pi ka jing ya khlap lok ka jong pi ka jing khlap tanga ka jong pi ong pi ka jing ya pan ya praing prasem ka jong pi ka no ong pi ka tu kam ti ka jing le ka jong ngala ni ka jong pi kum upru la ni kum ka pari hong ring ong pi ka de ka bo ble hi ka ong pi u tenju yang ngala ni pi bale khanang ba mangala ni ma pi ngin su thu ke pi ka de ta ha jing long pru ko ma pi la da pi jit lok la pi tanga la da pi jit samla ni ka samla ong pi shong kurim pijit kurim pi prakhat ba pinjit yo bru bala bit la biang kam biang jam bru baru spa ni ka bru ko bala nang la sta ko me ong ha jing mut ji prakhat bru ko jong ha pi ni jit prakhat yo bru bo biang ga ing ka sem bo biang ga kamai ka ji ko ta ter ong pi hale ong pi kan no mai ka ta ong pi tin jong play kare ka jing ik la ne kata ka jing de ong pi ka jing du kom na ji de ong pi bat ka jing ik ong pi ka spa kom na ji de ong ka jing ik ong pi Jadi kata jing lang jing start ko mo pi don kata dur bhabru ko pi don mo kam don jing de mo pi ka jing ik de ka bakar pangtam na ki bakar pangtam mo pi ko play la ice no bha yang ya pi kan ba kata tin ko jong play ka kran ya kata tin ko jong play ka pensyaya kata pi cuma kata mo pi nan la kan no pen pensyaya pi nan la kan no pen pule pi kata khot bible mo pi ko mo pi ka bai pi ba pin pule mo pi ya kan tin ko jong play khanang ba mo pi hi pin smooth thu ya ka mo pi nada pidon ko mon ong kam don ching e ong pi pa pin pule ya kan ke tin ko jong play pidon ma kata ong pi kata de ke jubak ko ba shai ba de ke jubak ko ba tikna ba ong pi ya ulok jong pi ya ka lok jong pi ong pi ka lok jong pi ko ba sung thu ulok jong pi ba sung thu ong pi ba tik pro tik play ong pi ha
ubleng ong pi utenju pi dari mar bele namar khnang ba phi phin sungthu pin khnang ba phi phin duai uble khnang ba phi phin pule ya katin ujung le khnang ba phi phin shakri ya uble katin uble karane kata shakri ya uble nadu ka donut ka mensim ka jonga pi it lot ya uble katin uble karane kata hon ni ban ik ni ban shanya ayu lok en ka lok henry katin uble ka khang persya pada kata ong pi ngimdei pat bangin ik lade bangin shanya teli terlampat ya ubreu lane ya kabreu betin ka jumble kan kata wat ik ai tilut ong pi ya ubreu lane ya kabreu nama beli ketin jumble ka kerang saya kata ubreu lane kabreu kala bansit kala yang ala ne pi hakano kono ka por ka ba usmubet lane baka ka smubet na julap dia kata ulu ubreu lane kabreu ka badon nya kan ke mensim sorong badon nya kan ke mensim skomen ka badon nya kan ke mensim skostat ka badon nya kan ke mensim sosyanya lade ubom don ya kata gajinget beli ubom ting beli ubom nget beli oke kenong oke pisong kurim kat nomor kan gajingan piru pin nomla bante kata kalongin kalong sem ko jopi pin nomla ban yo jiksu ka ka mensim ko jopi dalile among pi ngada ubli kolomon bante kata kalongin kalong sem ko jopi ka pas kamon demar kata no apa pisong lo apa piyo lo ong pi ka ba khamat tam ong pi ai ko burom yo beli ong pi sungtu ya kata they play ba ai nga ya phi ya ka to yin ka sem they play ba ai nga ya phi ya to ka lok to ki kun ki ti ba phi don ang ki kun ki ti ka bong ki dai ki ching kar khu ya nga la ya phi dei ba ki to ki kun ki ti ka ba phi yo dei ba ki pan jinjar phi nga da phi sung thu la da phi ti ya ka ti no jong ble ki ba bun ong phi ki shinrang la kan thei ong ki ba sung thu ya ka don ki ba ong u shinrang le shu le pan yo kun gom ne gom tai te din ang ta u i no upen yalak no pen yaklat no de dot ki kan take bong ip ki bong bo shuwan pen yo khun shuwan le ben kum ne kum tai den tau gi no beli wi no ato dot se po shnrang ani kan take bong ip lada uklem ik ko bong ro lada uklem ik ya kan take de kat kolok ko su de ko no padu li yeshong pat ka ato don thai ka jimut ju u ban ne ka jangka bo no bo shu pen jinjar shu pen le kai gom ne kum tai atau ik kun lo jong atau kam ik kun lo jong don tu kam ik kan take bak berat ik kun lo jong ro pe mix ni ki ju ju ngim ban ne ong kan lo ya ka jing im ka jong ka jo pe dei ba mangala ni mo pi bangi hingin penyat re ong pi dei blei bo penyat ya ka jing im ka jong ka jong pe mo ong pe bar ong pi ho pi le ka no ko ka kam ong dei tan kam song kha song dei ka ta kam ya khat lo khat nga ong ki ne ta ne ha baru ki yang ong pi kan mo ba bu ya blei hakmat jobi sawan ba ka kam lade tin jumble ka karne kata wat siwai ka hima ka jumble jumble unsa ailang tam yang ngai pi baru ay ka e ka banga don kam ne ka e ka ba phi phin pat tin jumble ka karne kata ma pi kuma pi ulok jong pi kalok jong pi ba sungthu ka ba tipru tiple ong pi no ngam khum nyu yu shanang khum nyu ka te ong pi re tin jumble ka kran mariarang kat ka jing ikam pentam minu ino rung angki henry kajing ikam syagalong yarang kat baik angki kajing ikam ju penmong kajing ikam ju pensusi kajing ikam ju yo silang khamat kajing ikam angki kam jule arsap kam jule sarong kata gede kajing ikam basya no angki ketin ka jomble ka kran ya kata mara pin pule hima pi kamut pin sungtu yo lok jom pi ya galok jom pi ka angki pi la don khun no ti pi la don ying no sem yo lok jong pi ya galok jong pi ule ai no shaka we pat ka the la ni ya galok jong pi ule ai no shaka we pat usan tham nama bele nama pi la yo ya galok ko ba pi la yo lok ba pi la yo lok ba ti bru ti play pi la yo galok ko ba ti bru ti play ba sungthu ko don ji kli nam da jong pi ka ba ik ya pi ba ik pi ta ba pi pa de pi nang pa de ban burom yo upat pi nang pa de ban ik ya kapat pi nang pa de ban ai ka ni ka ngu ka burom ka ni ka in shikri ka ba khut ne ka ka jikar khu ka ba shisha yo blei no bu nong tha chunga jo phi phim nang pa de ban ai mu ban ai khu blei yo blei junga jo phi ba u lai sung bha e ha ga jing ngo junga so phi te te ma ka ta ga da ong phi u blei sa dom blei sa sung vitar u blei la sung u sa sung rem ne ne jing le ka junga ga jong te te ma ka ta ga da ong phi yo lok ani ga lok ka jong phi ong phi mon u ship no u ai no sha wei pa katakan ini coba aku bahasa itu orang pi ngasih muka kum nak tim berjong pi sepuluh lima pi kata kamu pi rupin salap pi kata orang pi mau pi sepuluh lima pi kan ini tim berjong pi kum bangar nggak ada pule nggak ada sungtu nggak ada saya pai kata orang pi
Betul nama bang langsung tu ila dia kemun pemang pi ngasa nut ban share ya ke video ke jangan ngasa nut balik video ngasa nut ban patai ban pencai ban nyala ban selok ke kubu ngandut sudah gawe pat kabui ngandut sudah gawe pat kabor ngandut sudah gawe pat idea ang pi ngalak kerang sun haka bukur setun sebab ang pi undun kentin sudah gawe pat manu itu ubru bumbu kan jing e ang pi kenwa ko ang pi baru ubru ko priu ngia kan jing e na bahaba ngidon ba ikan iktim joble kalau empat kum kawai lam kum kasti ngau kalau kadawai ba ang pi ngau sisin ba ubru ang pi haba udon nya kadang mensim sosorong haba udon nya kadang mensim sunghe sungkrau haba udon kadang mensim sliu ang pi haba uklem ngit blay haba uklem sekri blay ang pi usanya nya ladi kata ka jinglong ubru jing start buru gum chicken mau ang pi mga kan pi ngara ubli uklem mon bante kata klongin klong sem ko jong pi kamon ang pi pinamla bante kata klongin klong sem ko jong pi ka bas kham ha ka jong pi apa phile kan wono kam ko mau pi don kam bo blame non thangkat pi bo yo play khamat jong pi kamon salah bante kalau ngin kalau saya mencuci kabus kiam harus ingin mencuci namun ketik sudah kau ipat am nak tahu burung kau play amen tak ini kitim bling kerku bling mereka pi bling kecing support dengan sekundu pat aku ipat ke video play si bon play si jarmu sekundu pat